Pedang subhai bhi shagane ka channel ka film bangan batay menta ka sne ka day ka Julia Eyes ka film ka sedang habang yo iya ka breu ka bamatla ka bakerteng ka Sara ka bayakran berkawai ka sengyo kata ka sengyo ka jepun wet bet ya ka borok shisni bat ka tem ya ka jingruai bat ka bot ya ka haba ka yai hapo kata ka ying ka Sara kamla sha shu ya ka ne ka jing le jong kata tek la leit no shapo ka ying pun musden pasi no ya la de tang hadin nang ta ko ya sengyo ya kata ka sengyo ka don hajan jong ka kala no ek jengmut tang bah shwa bakan weng no ek ta ki jingte la don no bakan chat ya ka chakashong bakayeng bat udai ubreu banakendong ba lo shendur ru ya ka por bakadang shas din bat kitiar sumar bana hospital ki don ru hakata ka mit hajan kapara jong ka Sara ka Julia ibade gituin ka sakham ba jangai naka habaya ka Sara la shas din yap ka Julia kalaklon bat ka snuthu badon ka ek basniu hakata ka yeng tekla rai banwan pet ya Sara ka Julia bat ulok jangka u Isak kilawan ban pet ya Sara bat syam ya kamat ya pahapok krum kata ka yeng ka Sara bat ka Julia kidon ya ka juk ka jimpang ka penlong ya ka jingyo I ka basneu bat ru ka ne ka penlong ya ki bandu ka bor yo I henre ka jingyo I ka Sara kala kham tlot shibun ban ya ka jong ka Julia haying ki bullet kilawan bat harai bat pentikna ba ka dai ka bala suicide utharai ba ka Sara kala don ka jing khuslai namar ka jing bom yo I te kala shim no ya ka jing im la de henrei ka Julia kal ong bakam la ban long kunta bat ong haba ka Sara kadang ap bikinong ai kmat bakan yo I biang ka ngej bakane kam de ka ba suicide henrei ka ba sha penyap te utaw pulet lo thu ya ka shphang ga wei ka kan thai wa matla ka ba kerteng ka solidat ka ba ka Sara ka juya kran bat ka Julia kala lek mi sha ka solidat bat ka yo ban tip ya ka chaka ka ba kerteng ka Bowman Center kajaka nakabanta ki breu baduna di khotman kale thu baka Sara ka don ki porlok thumai hangta ka Julia kala let mi hakata kajaka haba ka let hangta kayo sngawi ki shikin hon ki kan thai ba matla ki akran chphang ka Sara baka Sara kala don usamla bat ka let yakandu ya u hakawai ka hotel Habela Vista kale I ya ka jingwan ka Julia bat wan hajan jongka bat haba ka Julia kadang pen ithu yala de kala kliya ka mano utu breu baka ya wan lang ka Julia kala sneu lengo namar ka wantang marwai henrei kata ka kanthai breu ka suthu bodan breu bayang hadien jongka ka Julia ka yo I ya utau breu balami no kala ba ya utau breu bar kala poy ka kamra ka badum bha utau breu udan ha khmat jongka henrei kamla ban yo I namar ka jingdum ka kamra ulapli ya ka light na ka kamera ka bala penthut no ya ka Julia bolo phat no nangta ka jing yo I jongka kala tlot no u Isak ulong ya ka bakan lit phai no sieng nomar lada ka don jing khuslai shushu kan pelong ya ka Julia bandu no ya ka bor yo I henrei kalapan bor yo ban ya le chapo Bella Vista namar ka dei ka por shuti ha ka jing sha ka kwa ban wat jing tip shphang usamla ka Sara ya ka ba kita ki kan thai ki akran haba ki poi ha Bella Vista kalapet ya ka hotel baka Sara ka sa par usamla jongka hapo kata ka hotel ka Julia ka khlamlap shphang usamla jongka Sara hadin nang ta hakajaka bam kawai kanong ai bam kala thu ya ka bakatuen jangka ka Sara kala dap an sumare ki khamat te ka Julia kal sngolingo bale ka Sara ka shimno e ka chi imla de haba kala dap ban cha sumar hadin nang ta u Isak lapan pau ba u doktor ka Sara u ya thu u bakajing sumare ki khamat jangka Sara ka khlam sei so hakajing su thu jong u kane kala ban long ka daw ka Sara kan shimno e ka chi imla de haba ka Julia kala mut mi no nakata ka hotel uway unong penkuit kata kajaka umakrteng ukras pulo ulong bolo sya me ya ka kamra sa ka Sara ulay alam ya ka sya kata ka kamra bot lo airu ya ushabi haka badai chong ka Sara ukras puro ulay yuthu ru ya ka bakan pikir uway breu haka jaka dum tang hadin nang ta ka Julia ka snuthu bodan mano hadin jangka uta ubreu ulak phat kloy haswa bakan yo bat yo ka Julia bat Isak kilekran banlit pet haka jaka check ki kamera ban ithu yo ta ubreu badan berkasara te u Isak ulalit pet haka ta jaka check henrei uklam wan phashu lano ru haba ka Julia kala lit pet u Isak uklam don shu haka ta jaka bat barok ki record ladap jalut kala pentip shiki pulit shphang ka jing ja jong Isak bat ru yo ta ubreu baklam dor nang ta hadin yo I yo cross pulo u badang sum baladon ubreu bakhat no yo borlat bat bu ha u pat kata kalat kala sho yo hadu bo nda yap no
Kipulit bat ka Julia kilawan pek ya ukras 10 bat syam ba ulayap. Ka Julia kala tikna ba uta ubre uba klamdor ula penyap ya ukras 10 bat ra abor ya ulok jangkaru. Hakacing kuslay u Isak kala pentrot susu ya kacing yo I jangka. Kala lek phat pek no syak u doktor jangka. U doktor le thu ya ka. Baka don porsa shibenai haswa bakan yo IAA shu. Te ula penbek ban le surgery no ya ka. Hadin nang ta hakaju kasngi kala lek biang syayeng ka solidat. Ka solidat ka don ulok bat ukun u bakteng angel. Ulok jangka ula no ya ka. Bat angel ula pek ya ka suppose nam haswa ka wei kasni ula mi no. Hadin nang ta kipulit kilalap ya kacaka ka bakhadu badan u Isak kadai ham hotel kilalap ru ya kacingdeng sati ka kamra bosa haba kipulit bat ka Julia kidang ya keren hapo kata ka kamra way officer rawan banyitu badan breu hapo iyeng ka Julia baro arngot kilawan phaibiang upulit lolik pet ya kata ka kamra haba ka Julia kayo sneu kacing sawa na ka kamra basyapo telalek ban pet rein amar kacing telot ka bor yo I bat ka kamra ka dum ka klem yo IAA kala sutu badan AA kata ka kamera bat kensan kala yo bat yo ubriu haka jingting kala pertajam panwan ya rap te upulit lawan klo syapo bat penjajaya ka kensan kala kalawan phaibiang kemet jong Isak ru lastian haka pangkha bulasim no ya kacing imna de wadla kala kalawan ka Julia kam yo IAA kalamat la pura menta haka sngi ka babut hapo hospital upulit loi thu ya ka Julia chphang ka sithi ba tho Isak haswa bon shim no ekaching imla de balla tho ba udon kaching adai bat kasara ranreu banai menta haswa ba kaniap ula penyap no elde namar kumkwa isyu ban thok eka katto kanesmi hadin ya ka Julia la le surgery ki khamat kal haban im rangkat bat kaching sok haki khamat chongka boro shtayo tang hadin ka tangi la ban tip ya kaching sumar chongka ba ka sei so ne am hakine ki por kasa apo kaying jong kasara bat na hospital ro rapha unong sumar u bakrteng u Ivan ban pet yaka ul airu ya utiar ban bu rendang jangka khnang bakan phone jo u hakano kano kapor bakadon kam hakata kamit ka Julia kalpos new syapang u Isak bat yaka Sarah ka persang ban wengi kaching sop jangka kalakan det da kaching ting tenang ta kayo sneu kidin kijat bayat syabar kala phone jo Ivan leng ba uta u kunjatiar uang eka ban mi no na po yeng te kala light ban phat no tang hadin nang ta don breu bashim ushabi bo cross pulo ula ayaka kipulit kilawan poy hakasni ka babut henry kemlap sa AA satya ya kaching rung breu hakata kamit u Ivan ulapan kliang no ya kaching sop jangka hakisni ki babut ula sumar bha yaka pan kala ya kaching sop pan shat jimbam yaka sngap jing wailang batka issue ba umlet henry katne ki poru ni klam yo lat panyo I ya ka dor jong Ivan hakasni ka balai ka Julia kal ong yo u banyadi jingdi shwa kilya kran phang u Isak bat hadin nang ta ka Julia kala do yo u hakta kamit ka Julia kala kendet na kajing posneu kala poi ban shim ya kajing deng sati na kamit hajan hangne niyo I ya kitiar sumar na hospital bat kia kaju bat kito kitiar kapor bakasara kayap nang ta don na den jangka paprasang ban inject tawa yaka kane kala pen kendet yaka bat kala yok ta yo ta ubreu hakaching soting kala pet kloy na yeng balai chaka yeng bamarjan kayeng jong ublasko ka khun jong uru ka don hayeng ula pharong ya ka shapo henry rostang ban kran prasha e ka Julia handen gata kalingo ban yo I shabi jong kasara hakta ka yeng jong u kala shim no bat kala light pet no nakta ka yeng bat kala ri no hakandon bat kala phone jo Ivan khadu Ivan lawan ya rap yaka kala shapting palat menta banlit phai biang hapo yeng lade te ulay alam no yaka hayeng jong u hangta kale thu u baka shami ushabi jong kasara hayeng master blasko kala tharai ba blasko udai breu baklandur u Ivan ulami no nangta habakalia kawan bani kendu ya ka Julia raput yaki batpek akata kacaka bakidon nakajing khangit kalia kale thu aka Julia bakadai maka ka batu ya shabi napo yeng jongka bat katip ru mono ba penyap ya kasara bat yo Isak kai thu ba udai Ivan breu baklandur kalia kalapan pau bakaya jan bha bat kasara bat tip shibon chphang uta breu baklandur ka Julia kamai satya kata ka jinget thu henry kalia kalong pawai shabi ula ban plia ka wai katala na ka yeng jong Ivan u Ivan roju aida waya ka Julia pen marla ya ka haka ba ula le ru ya ka Sarah kalia kalong ya ka Julia ban le chak kam nasum bat sa hang ta tat hadu bakan shamren ti ban mi no
habau iban lawan pai kala ong yu panyalam ja kamna sum kala plate no ya ka jing sop kata saus ni shwa ka jing penbet banwen kala kemen bha namar ka jing sumar ka long ka basisa bat kala ban yu biang menta kala lik kloi shabar bat rung ha ka wei ka kamra kala lingo ban yu ya pon tali ki dor jong ka sara bat jong ka ha ka kenro ka Julia kala mi no nang ta ban fet ya ka lia Henry ka yo ya ka met jong ka lia kala dung ha ka kenro u iban ula penyap ya ka ha ka jing snguting kala syong yam hamadan tang shipang u iban lawan nak tak kamra ha ka sen ning kong yo ya ka dor jong u pala bit dak snam jong ka lia ka Julia kala kumba kata ka jing sumar kom shum sei sa bat kala le kumbom yo u iban lopan pau ya ka jing nya ka menta ka don ha kamra shet bat u ka yo bobu dawai ha ka pela jong ka te ka Julia kala keliang no ya ka pela jong ka bat u iban uklem tip ya kata tang bolos thara ya ka ulay alam no ya ka hapo ka chaka pendai tha bat ong ya ka ban pli ya kata hapo hong ta ka don ka met yap jong iban basisha ka Julia kala le kumbom yo teul ong ya ka bakathok ulay alam ya ka haying ka sara Henry ka Julia kala la ban phat no no balit ka ying jong ka solidat hang ta kala ong ya ka ban phone ki pulet Noi iban ulo poi haswa bakan yok poni ulo kot kemi ya ka solidat ka bapun pa bo dei ukun jong ka Angel ka Julia ka rakarpat ya ka solidat ban phone ki pulet Henry Angel lo thu aka kemi ba dei utanong pniak te ka solidat ka latit ya ka Julia na ka kli da ka phone Angel su thu ba ka kemi jong u ka la ban yo menta ka solidat ka pan kan ma yu bo ma umlong klam ma ka kemi kane ka pan thot yu Angel te lo ya la ya ka pat ukwa bakan yo biang udong ki khma jangka de kitiar banyap haba ka Julia kala kendet ka syam baka don ka kamra ba syapo ka ying jong ka sara u Angel usong khma jangka ulalum ya baro ki jan jangka pat mut ban yalam no ya ka sya jangai ban sa bat u kat ba urs dang bando ya ka Julia kala shim ya ka white badung yu na kejat kala pet kloi nang ta na krom yeng basat yu hapo Henry kamla ban mi na kata ka yeng te kala phone ki pulet kan ba Angel lopan prai ka jengkhang ka Julia pat kala penyap lut ikilait paro bat kala dom bah kamera u Angel ula penan kam dak light kamera pan pe ya ka Julia bat ula syam ya ka kan ba dang persang bandung ya ka ki pulet kilawan syapo Henry makiru kimyo ka jingdum ka kamera ka Julia kala syam ka wei ka tong slide naki pathaba sha u Angel ubadon hakundon jong kata kamera kata ka sengeu khadu kala pau dor u Angel umla sha ya ka jingpet shibun ki breu te ula on no ela de na rendang bat ya phang ta hit hadien ka to ka ne ta yeu ka Julia ka don hospital kala lap ek jingwang ha khmat hadien bakala ya sha injek hauta unong sumar bathok ha ka jingyu khadu ka Julia kala ai khublai khadu ya ka mat u Isak ka bapau ka long ba udai ma bal ai no ki khmat ka Julia ka flame ka kut no aba ka kamera ka tan hajan ki khmat jong ka Julia mentangin phai sa jing penshai ka sara ba ka Julia ki don ka jing plang degenerative ka bakta ki khmat kane ka penlong ki bandu ya ka bor yu bat kala matla ka sara kala du ya ka bor yu hasua ka Julia u Angel udon ka jing pit khmat ki kan thai ba matla ukhwat yala de kum uta ubreu bom la ban yo bomot ru ban ong bo long breu ba klem parlok ne ba yeng umdan bakti bi haba udon hangno ru namar ki breu kim ju phai khmat cha ki por ki yat haba udong penbiang yala de bot lo persang ban pe ki breu ha ka wei ka rukom ula sumari yala ka kami ka solidat la chi post nam namar umot bakam yo ka solidat ka daitang maka ba uyakran kane ka penlong yu pan isi ya barok ki break bom tip ne pe yu Henry usho jing ya ka sara bat nang ta sa ka Julia ha ka jing mod jong ka long tang ki kan thai ba matla ki dei ki ba khen brew ka sara ka le thu ki wai pat ki kan thai ba matla ba ka don jing dei pat shi sen ba kala dap sumari ki khmat kala le cha u Angel ha ka wai ka hotel shtayo ha ka ta ka por kala don ba ka jing stop ha ka klamye thu akone ka flame ka wa penlong ya ka bani kendu but Angel tang ba la bu ya kum munong sumar jangka bat kane ka jinglong jong ka pelong ya ka sara ban sho jing ya
Anjal umko abakasara kanyo ibiang ulalit hakasara hakapor menmit bat injek yaka deki dawai papen snew ki kamat jangka te u doktor lopen tikna bakajing sumar yaka kaklan seiso kasara kasuthu wadan breu bayai buat yaka kelas suthu hadin badai u Anjal te habakalatip ulapen yap no yaka habaka Julia kawan pek yaka sara u Anjal la yok biang kalat ban syok jeng it Henry ka Julia buat ulok ki don rengkat haman lagi por te u Anjal ulapen yap no yu uru Henry ka para marjan kalia kalai rap ban yuthu haka syapang ka jengmut Anjal haswa bakan kelam melak no habakut ka Julia kalala ban pen itu yu buat udai ubreu balong marwai bah te habaki pulit kilawan bat pek yu uklem la sya ya kata ka jeng pek jongke buat lopen yap no ya lade haka bakut subscribe nak bentar ki video kum kine kublai shibun